Sa sisian pat ngai kublai ie je pi wei pu wei ha ka kerteng ka ba thiang tam u Jesu Christ bolong nong pen em jongi kublai sibon ia pi baro ki parlok ki waju snga pat sa skore ka tien ka jongblai ngapen slur ya ka ba phien yai ban ngap ka tien ka jongblai ka bangi chupen mi man la ka step nagani ka channel jong ka balang New Testament Restoration Church ngangai bakan long ka jingker khu naga benta jong pi ada phien ai ya ka por ka jong pi ban syak skor ka tien ka jongblai ka bangi jupen mi man ka por ding idon sisa ka jing angnur ka bakrau ban saya ki batrang bat ki basliang ya ka tien ka jongblai ti ki bom pat subscribe ya ka channel ru phila ban subscribe ya ka channel khnang ba kan long ka jingker khu na ka benta jongpi man ka por ka bangi pen mi ki video bat ki jingkren nagani ka channel pin yo i onda haba pila subscribe dia ni ka por ngin ya phai bat nga shaka tien ka jongblai kum ka jing pusan ka ba lengkot ka ni ka por kata kalong na ka sam ba sis pa nyo ka dekhat ka ba nyo ka tien jongblai ka ong u yalam yakiru ha ka lenti ba bet bakin yo le cha ka snong shongne kani kalong ka tien ka jongblai ka ba unong roi sam u penkan mau ya kibanget bakumno utrai ulalong ubayaine ya kikun Israel hakapor ka bagi tangan ula pendap hakapor bagi jalenti ula yalam yaki hakapor jong ka jing ula hikai yaki ban yale bat hakipor baro jong ka jing jong kikun Israel ublei shimla no yaki haba kidon hapreng jong ka jing ring mrau ula pelat yaki na kata ka jing ring mrau barkani ka hot ka yathu yangi ba kawai na ka benta ka ba ublay ula penpau ya laga jong ka jingyay ne akikon Israel kata kalong ula yalam yaki lengba kata ka jingyay lenti jong ki hari klau na do baki mi na ri Egypt anda ha baki lapoy ha ka wilderness ka ri klau u yalam yaki hado bakinda poy sya ka ri kanan hakabakan jaman si kan nega jing yalam ka jongblai ka hikay yangi ka pan i yangi ru ba blai ulong ba yaine ban yalam yangi hakata ka lenti kat hadu bangin apoy hakata ka ying syong ne kan mau ka nega perthai ka bangi kam dei ka ying syong ne andre ka dei ka ying syong basa ka bahagawai ka singin sa ino yaka gawai ka singin sa lech hakata ka jaka ka blai ulapan kre andre ngin kan mau berabor bakat bagi nang hagane ka perthai ngi haban sngotu bakane ka de ka tang ka ying syong basa kane de tang kata ka jingya lenti jongi henre aingo ublei maudon ya ka kular na ka benta ka jing jongi kata kalong ba ukular ban yalam ngi haga lenti ka bapet bat ba habangia ja kane ka lenti ka bapet ka destination la ne ka bakut jong kata ka de ka ying syong ne ka ying syong ne ka de ka hima ka jongblai ka de ka beneng ka de ka jaka ka blai udan ka de ka jaka ka bangin penlut junom lambat utrai nagata ka daw ka jingkermen jongi ki kristan ka jingkermen jong kita barok ki balak ngai jau Jesu kam dei tangha ka ni ka perthai ka bangi henre ka jingkermen kalongi wat ya kata ka bansawan namar kata ka bansawan jongi kan long ka ba pernai kan long ka ba khrau kan long ka jingsuk nagata ka daw ka ba penlong yu Jesu ban ong wat khi kuslai ka dok not jong pi nge hau blai nge hangaru baru ong ba haka ying ukpa don bun ki pulet songne ong ka tien ka jong blai ong u Jesu baru ong ngangan lech no ban pen kre ya ka jaka ban hangta haka banganga long piru pila ban long dik kata ka ka jaka ka blai ulapan kre di ka ka bang kwa ban aiman siem ban kentu ya pi wei kata ka long shanya hau nu blai uban yalam bet ya ka lenti ka jongi khnang bangin yo ban poi syakata ka yeng syong ne pi ka Bible ka ong haka proverb ka ong don ka lenti ka ba imat bet yo bre honre ka bakut jong ka long ka jing yap la ni long kata ka jing jot di wanom shania halaga jong ka jing syampang wanom shania halaga jong ka jing sngotu wanom shania halaga jong ka lenti
Henry ai ba pension ya agalenti ka wo play u lapan ilang ba kaktian ka jong u leng ba ki briu ki jong play bat hang ta ken haba piyat ya kata galenti ka ba pe ka wo play u lapan kre u play u ni alam ngin yo ban don lembat u hakata ka snong shong ne junom tikani ka de ka ktien ka jong play ka banga kwa ban ai men siam padon pen kan mau ye pi ka ne ka clip mat jong ne ka por do blame kur khu ai bo de pi ba pin ya ka lenti ba be khnang ban poi ha ka snong shong ne blame kur khu